Dr. Bas Kamarbo no aitin jo kasang Voice of the People Party. Lepan pau ko jing sokya ka bajur ya ka jingmi kita ki middleman na ni ki mengela ban ong ki dalal ha ka bede baka jing shim jaka ka sarkar ban shna ya ki surok. Ula ai nuksa ha ka bede baka jing jana ka jing shim jaka menya ka surok Western Bypass. Lembaga ni kecil Dr. Bas Kam baka dor jong ka land compensation land ka dor jong ka bajaka ka khamhe ya ka dor jong ka project. Hani de inda hadien bale penbek baka dor jong ka by compensation dan dikalan compensation bala khamret ya ka dor jong ka project ulo open paw ko jing lengo ru balai baka sokar ka ban lej shekini ki dala hajaka baka nitbe chiki pajba dani chiki trajaka dani chiki boshnong mar shimi ga jaka haswa machna ye ki suro iba kini kende sengi ka don go ga jing ong jong pia ko ka lot ko bor wa ki don ki middleman ka bede kene ka jing sim jaka ko sokar panta banti ki surok long punya tu hendak ka penong ni phi ban ong ma ki don ki middleman Thì cái long cũng đi bà cái đó tụi chính Mỹ cái media report hay cái Ministry of Road Transport and Highways ông bà là mình tung cút nội cái project trong cái chính sách số rõ cái là cái chúng nghĩ là mà cái chính sách là bạn acquire to land bạn sim thì tụi chả cả bạn ai compensation cái chả cả thì cái này nhiều ý không phải những số thu bằng trên lòng chúng ý thì đi chắc cái chắc cái lưu shimet cái này chắc cái trong sarkar thì cái sarkar cái hấp nhiều ya cái chứng minh chung trong cái tra chắc cái vấn đề bạn ai chắc sarkar bạn nhiều bạn sna ya cái suro thì cái bahas hadir cái jingli trong cái media cái jing snow cái trong mà cũng là tiền cho cái PPP à đó cái này cái tenta cái bà cái government trong India suka trong India ka haban pinbi kum gitu ki jing pinbi aga kubor ba kila ban pungkut noi project te ngala prasang ban wat ya ki daw bale bar ban su aitin them wan ki daw kamlong ka ba te prasang ban wat hen le ke ba anang ala wat jing tip ke ba ngasu lu ngok ko long ba ki don ki taki nong kai mo ki agent na ki middleman ki ba lek ki snong lek ki pai ba nong ba ai ni ni jaka mangin pendiem ni mangin ye pen ai mani se ka government da phi le hi ka dor ka ba pen yo nak sarkar ka long ka barit da le mengi pen yo ka dor ka ba he kata ka ni ka ba ngasu phla si bu ne phi ka wi ka long ba Henry ka ni ka kum ka ni ka right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and settlement act 2013 anh tu ba tho sai ba phi haban siu ya ka do chaka ka kum ka market value but phi haban siu ba de ka ban ayu ka long ba kham si chen ko dong khap siu ka twice ya ka do ka ti ka ban ngok long ba hang ni jela jungi và bên đoàn kita kim middleman ban nik pen ong yang sarkar ben ong shimi ngi ke jaka chung pai ba ne ba ken ha ben nik ong shi pai ba to ai ke jaka ke chung phi hangi bangin tin ya rap mengi ba pen yo compensation jaka sarkar ti ki sa ka ba ngi equality ko long ba ka sarkar ka dei ben kren direct ba ki tra jaka bali ben hab den mi lagi middleman Kini ke jingbi jogi middleman dalam kompetisi long Western Bypass kalong ba ha tu ko por kalong ba ka door jong ka land compensation ka kham he ban ya kata ka estimate man sina surok ti kalong ko bom la ban long ka ba Ministry of Road Transport and Highways ka ong ba kanik bom la ban long ti hadin ka tu kiwi vai se ka kipin hiar ka ti bot hang tu phi ba cầm đi số kata ka market value trong cái chaka kala đây cái inflated value trong cái chaka thì hang ni ko long ba ka ban ngo ko long ba malay ka sarkar ka happen encourage ya kan ni le hap ka ailat ya kum kini ki middle man namar pa don ki bai ko inga ka long ba kini ki middle man ki don benta what ha man ya kren what ha this ya you know ha ki office sarkar kata bi ka jing e ko long ba kamut bahang ni kani ka rukom ya shim chaka ya di chaka na ka benta kum kini project i berada kam dei show kata ka
fair compensation ya kita ki teraja ka even ban kala de kum ka business lain business itu the ultimately kala kam yang ke business kala fail the project tiga tu kam dei ban long pi te kai ke pangakwa hi ban kentu yu sarkar kalong ba kedi ban shimpit ke jakan lagi teraja ka claim da don kita ki middleman ki te hoi officially kinom pa hi ki middleman vì số thu còn unofficial các công trình số thu riêng các bạn đơn biệt thu ngay kalau makin ini middleman kalau unofficial kalau komputer itu yang tu Henry kadon pada kebentar itu các bạn kipai baki apa ai ya katakan by agent saya itu ki middleman thì hang tu kadon ke jenis nak sahabat kai các bạn hakan ni kai nomor ba ke jalla ka jongi i ba kat habale la syele tang bari yo nong kadon kita ka jenis keno hukum kata agak jelas ke sini. Bapak bagi ya mat dia kata. Tiga ni kalau ba kai ke pengakuan ban bu jing kelih ni kalau ba. Hatu ka don em ke jing ede ke bajan. Apa deng ki middleman ba ki beriu jong sarkar. Hatu kalau benda ke ni ke jing ya tere de jing su thu jing mut. Nomor kala long business no. Tiga tak ada keba ngakuan bu ya kecing kili hoi ngam buai pi lempat yo ki evidence lempat yo ki facts ki belapan keren rei kejing kum kejing tip keba nga yo kanong ba ki don kita ki middleman hagi si isa ba yung ki agent din normally ki agent ki don habang yati ya ki caka private ki private namar ngam itu beri ngam yo ngam ki customer mau habang apa di ki caka tinga ai ki agent kenapa ki yo customer but ngaru nga power cakap lah dengan kuat cakap ngap power lagi agent namar balik ba ki agent ki tip ke cakap haba don ki agent kemud kedua kami to ki private ki laban ki agent jadi ke sarkar kalaban ne cakira masno kalaban ne cikisno bane keren marna ki hagi sno pila yor ban tip lut baro fight ki teraja ka badi kedua jong ka cakap ki laban tin de ke ba pela kalong hang ni kalong ba kata kador jumpa compensation kalau baik haka negotiation i gumba kalau bagi agent ti hang tu jika kata spirit jumpa fair compensation ya ka jaka kam desu ini kala de pen ban jaka cinglong penom makai na manu bahkan ni pi ke kalau ba hang ni ke pen pa ba lada ka tu ke business ke jong kitu ki beri ba ya le business kam pois kat hong jong ki ke project kalaban fail bat mo ba jenjar pai ba jenjar ke jena tiang ni ko apa nong ba kani ka i ba kene i lawan nong ba kadon boy kind of a mafia system haine ke jela ke jong de kata ka ba don kam ba ka sarkar ka dei ban de la kam ka dei ban check de kum tu ga komle kam dei ban encourage ke Itu lah benar. Kalau somewhere kalau pakita ki agent ki lat ban le ong ta tingam la ban su thu kai balai bu kita ki wan biru ada kita ki agent ki wan mi pi ka i ko bakal dan lepa ka jing su thu jimut te ban nur ban no hende kum nu kin mi na mar ka kan ma ko bagi asim ki ga jaka kan ga lan acquisition chong kan ga silong bypass kaya ng ba national jing ki mo kin ndan agent kitu ki khot be ki tara jaga ki si be ki tara jaga la de Henry ke ba sulung ko long ba kan ko western bypass pada kat kunci itu jungi beri satu ko long ba ki dan ki ki middleman ne ki agent ke ba apa kata ke middleman ki agent ne ko langsung tu ki ya pen kiu dor ki pen hab dor ka ba laki la ka dan nomor ba ka tu ka pausai ko long ba ningkong ka dor ko ka ba he adu ba ka project jong ka surok Kamrit banyak katakan compensation hadirin pada kahiar kador tiang tu langsung tu kadon ke excellent dat la penong ki kita ki agent ki approach ki snong lane ki try jaka kum ki breu jaka sarkar mamong bagi approach kum ki jaka kum ki breu sarkar ma kawe kalong ba nga kawe ke bang yo jing tip kalong ba ki le ki snong ki yong lada pi pim de hangi ada pi pim pen agent ini kani ke jaka jong pi pin yo ada kador ke patat
Tigi papli ki pai ba senong kondong tigi labi hi kata te pa kwa yo dor ka behet kin ayu ijen. Ti ultimately hang tu ngam ong bagi pai ba ki duno. Hendai ultimately hang tu ka don ka rukom yasna pisah ke. Yasna pisah te ultimately ngomong pi menel ada kami apiang kita rukom ya yo pisah de kamu ke project ka sofa. Kuma ni ka western bypass makan APE. Ka sofa si syai. Hang tu kan handu ba kan poisas chanu sa Ministry of Road Transport and Highways handu ba kaumangan nom si kani makrahe palat dia nung tu gihapan an ya sedang piang ke proses ban ya kain biang takador tikala ka bampor piang tu tigamut babali gamut banong hang ni kalong ba hang ni habadon ki middleman gamut ka proses kala syukul langkai kala syujurong ka ti kumpa ngopi ki dan instances ba mentrak pa kim dan ki middleman kalong ba ka negotiation ka yai bai ti ke badon kam kalong ba ka sarkar ka dai ban wan rai ke mechanism ha ka ban kini ki middleman ki bio ala kini ban bio ala ngam keno ek sarkar ngam keno andai ke balong ba khnang ba kata komsim te ka komputer kam kalong ba yai bai ti ke dai ban ensure the system te bat ka wi kalong ba kan pi ke ba gang ba bu jingli hang ni kalong ba hatu ngisnu tikna ba kita ki middleman ki middleman ta bat ki beri ki badan hakabo kata ke te ladai ki middleman ki don bat ki beri badan hakabo ti filasu thu ke pejen te bat hang ni kalong ba haba ki pi ko kalong ba haba niya trai kum ni ultimately manu ba safa ki pa safa ka chela chu te hang ni gen ba ong don kam mi ka sanchar ka khadar ka khut ka sanchar khadar ka ba yai bet ki be renti ba pe ka benta ka ba ka nget chung pai ba ni la chui le business kat ka baron le long sei hakat ka baron ki benta chung ka jin ya tre kam la chui le business le pen long business ang tu de kam nya